thoh lum kot bha ha kane ka por. Te ka ngan pule kumba ka long. Ka topic ka social media bad ki samla. Te ka jinglamphrang ka kane ka social media ha kine ki sngi ka la ïoh kine ïa ka jaka kaba hapdeng bha ïa ka jingim jong ngi ki briew. Ha kaba katkum ki nongwad bniah la shem ba ka social media ha kine ki sngi ka pawnam bha bad la shem ba kumba 90% ki briew ki pyndonkam ïa ka ban pynbiria ïa lade bad ban wad jingtip. Kane ka social media ka wanrah shibun ki jingkylla ha ka jingim jong u lane ka briew kaba pyndonkam ïa ka. Ki don shibun bah ki jingktah lyngba kane ka social media. Don ki jingbha bad don ki jingsniew. Te namar kata ha kane ka por to ngin ïa peit ïa ki katto katne ki jingktah jong ka social media bad kumjuh ruh ïa ka jingmut jong kane ka social media. Te ka meaning lane ka jingmut jong kane ka social media, ka kyntien media ka wan na ka ktien Latin kaba mut medium. Medium ka mut ka lad lane ka rukom lane ka lynti. Haba ong ka media ka mut ka lynti lane ka lad ba ngin pynpoi ïa ki khubor, ba ngin pynpoi ïa ki jingkit jingbah. Ka long ba ngin pynpoi ïa kano kano ka jingpynpoi sha kano kano ka jaka kaba ngi don ka thong ban pynpoi. Ka haba ong ka social media kaba mut ka lad lane ka rukom pynpoi jingtip lane pynpoi khubor sha ki imlang ka sahlang. Te kaba lai ki jait social media, te ha kine ki sngi ki don da ki spah tylli ki social media. Bad katto katne kiba kham paw ki long ka kiba ki briew ki pyndonkam bha ha kine ki sngi ka long kata ka Facebook. Nga ngeit ba baroh ngi ïa tip balei ki briew ki pyndonkam ïa kane ka Facebook. Nangta kaba ar ka WhatsApp kaba ki briew ki pyndonkam bha ha kine ki sngi. Nangta ka Instagram, ka YouTube, ka Twitter, Telegram, WeChat, nangta kine ki Snapchat. Bun na ki khun samla ki tip ïa kine kumno ban pyndonkam. Ki pyndonkam ïa kine ha kaba ki briew ki lah ban buh ïa ki dur ki jong ki, ban send, ban phah ïa ki dur ki jong ki sha ki paralok ki jong ki, ban phah ïa kino kino ki jingtip, ban phah ïa ki kot ki sla. Bad kumjuh ruh ngi lah ban phah ïa ki video kumta ter ter. Bad shibun ki jingïakren ngi lah ban leh lyngba kane ka Facebook. Kumjuh ruh ka WhatsApp ngi tip kajuh ka rukom, ki briew ki pyndonkam ïa kane ka WhatsApp kumba pyndonkam ïa kine ki Facebook. Te ngam kwah ban kren shibun ïa kine, ban batai ïa kine namar baroh ngi la ïa tip. Te ka jingktah jong ka social media. Kawei pa kawei ka social media, kane ka Facebook, ka WhatsApp, Instagram, YouTube, Twitter, Telegram, WeChat, Snapchat, kine bad kiwei kiwei kiba dang don da ki spah tylli kiba ngam lah ban jer ha kane ka por. Kine baroh ki social media ki don ka jingbha bad ka don ka jingsniew. Bad katkum ka jingwad bniah jong ki katto katne, la shem ba 90% kine ki social media ki ktah bha ïa ki samla. Ki ktah bha ïa ki samla shynrang bad kynthei. Khamtam ïa kine ki teenage, ki teenager mo, kiba don ha ki snem kiba 11 haduh 20. Ki ktah bha kine ki social media. Te ngin ïa peit katto katne ki jingbha kaba mih na kane ka social media. Ka jingbha kaba mih na ka social media ka long ba ka social media ka pynïaryngkat dor ïa ki nongkyndong bad ki nongsor. Lyngba ka jingmih jong kine ki social media mynta ngi ïohi ba ki nongsor, ki nongkyndong ki la ïa kajuh kyrdan ha ka jinglum jingtip, ha ka jingtip ïa kiei kiei ki jong ki jinghikai kiba thymmai, ha kaba wad jingtip. Ka mut kane ka pynïaryngkat dor ïa ngi bad ki briew kiba la kham shai. Bad kane ka social media ka ïarap ïa ki khun samla, khamtam ïa kiba pule, kiba don ha ki jingpule, ban ïoh ïa ki jinghikai kiba kham bha, ban ïoh ïa ki jingtip kiba kham pher. Bad kane ka social media ka pynduna ruh ïa ka jinglut jingsep. Mynta ha ka jaka ba ngin thied kot jong, haba ngin thied kot, ki kot da ki hajar hajar. Lyngba kine ki social media mynta ngi la ïoh suk. da kaba ïa phah send paralok, da kaba ngin wad jingtip na ka internet, ngi ïoh lyngba, ngi ïoh ïa ki kot ha ka dor kaba tad bha ïa lyngba kane ka social media. Te ka ïarap bha ïa ki khun samla kiba don hapdeng ki jingpule, ka pynduna ïa ki jinglut jingsep jong ki kmie ki kpa. Bad kane ka social media ka ïarap ruh ban pynjan ïa ka jingïadei para briew. Jingïadei para briew. Shuh mynta ngi don u paralok sha Shillong. Lada ym don kine ki social media ban leit ïakynduh, ngi lah eh ruh ha shisnem trai shisien. Shisien ar sien ruh. Hynrei lyngba kine ki social media ngi lah ban ïakren man ka miet man ka sngi. Ka mut ka pynjan ïa ka jingïadei ka jong ngi para briew. Ka ïarap ban pynsuk ïa ka kamai kajih. Mynta ngi lah ban lyngba kine ki social media ngi lah ban ïakren bad ki malik ki mahajon da Bokor da Guwahati juh ban phah ïa ki tiar, phah ïa ki tar, ngim donkam shuh ban leit. Nangta ïa ka pisa ngi lah ban shu send. Ngi lah ban ïakren ha kaba ïadei bad ka kamai kajih bad ka la pynsuk bha ïa ka kamai kajih ha kine ki sngi. Bad kane ka social media ka pynstet ruh ïa ki kam ki jam ki jong ngi. Mynta lada don ki jingkhlad ki briew ha ka shnong ka thaw ki jong ngi, ha ka jaka ba ngin leit khot da ki briew sha ki shnong kiba don ki kur ki jong ngi, mynta ngi shu phone. Ka mut ka pynstet ïa ki kam ki jam. Ha ka jaka ba ngin thoh shithi mynta ngi shu ïa phone, ngi shu ïa send lyngba ki WhatsApp. Juh, nga lah ban pynstet ïa ka kam. Bad kane ka social media ka kyntiew ruh ïa ki imlang sahlang. Ka kyntiew ïa ki imlang sahlang. Ka mut ngi ïoh shibun ïa ki jinghikai, ngi ïohi lyngba kine ki social media ïa ka rukom im jong kiwei, ka rah ruh, ka hikai ruh ïa ngi ki khun samla nongkyndong ki jong ngi, bad ka rah ïa ka standard jong ka jingim ka jong ngi. Don sha ki shnong nongkyndong jong ngi, bun na ki nongkyndong ki jong ngi ki khun samla. Ki ïoh kyllu ïa ki briew bym ithuh ithaw. Lyngba ka phone ki ïoh lok juh, ïoh samla lyngba ki phone, ïoh ïa ki kurim lyngba ki phone, ki briew ki bym ithuh ithaw. Teng teng don ki briew kiba sniew, kiba lah ban ïalam bakla ïa ki. Bad bun ki samla ki shah ngop noh ha ki kam awria. Lyngba ki jingmih jong ki social media bad ki jingpyndonkam. Ki kam sniew kaba lah ban wanrah ïa ki jingjot ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki khun samla, wat shaduh ki jingjot jong ka longrynieng jong ka jingim samla ka jong ki. Bad kaba ma eh ïa ka social media ha kine ki sngi ka long ki don kine ki hacker, mo, ki nongtuh social media. Bun ki briew ki shah tuh ïa ki data, ka mut ïa ka jingtip ïa ki personal data. Bun ïa ta, ki don ki account number, ki don ki pisa ha ki bank, ngi don kita kine ki PAN card, ngi don ki Aadhaar card, ki EPIC, lada ngi buh ha ki phone. Mut bun ki briew ki tuh ïa kine ki personal data. Ngi nang ki dur ki phi shon ju. Phi shon ha ïing lehse shon ke ïa ki dur, ji jong phi bring video ji jong ïing man bo ïing hynrei ki tuh ïa kine ki data ki jong phi. Bad ki die ha ka dor kaba rem ba rem ki die tuh. Ki don kine ki blackmail ju, ki don kine ki blackmail, kine ki hacker, ki lah ban tuh ïa phi, wat la phi lock ruh ki lah beit. Kine ki nongtuh. Bad bun ba kine ki cyber crime ha kine ki sngi ki jia kha kha. Bad ki poi sha kine ki case ki jia kha kha khamtam ha kine ki sngi, bad khamtam ha kine ki shnong kiba la kham sor. Te kane ka jingshah tuh ïa ki personal data ka jong phi ka pynlong ïa phi ban shah pynbor. Pynlong ïa phi ban shah pynbor katba ym bituk bru phi ham ngeit. Lada phi ngeit re kito ki bru ki lah ban pynjah burom ïa phi, ki lah ban leh ïa phi ju, ki la peit ïa phi, ki la blackmail ïa phi. Te kane ka pynlong ïa phi bun ki khun samla ita ki jah burom, ki shah ïalam bakla, ki shah die ha kine ki nongtuh social media ha kine ki sngi. Bad kane ka wanrah ïa ka jingim jong ki khun samla kiba donkam ïa kine ki social media lada ki bakla. Khamtam lada phi ïakynduh ïa ki paralok kiba shet shukor, mut phi shah die ïa lade. Ka wanrah ïa ka jingjah burom bad khamtam ka pynpoi ïa ki khun samla wat shaduh ka jingpynjot ïa la ka jong ka jingim. Te ka jingpynkut, ngim lah ban len ïa ki jingmyntoi kiba ngi ïoh na ki social media. Bun ki jingmyntoi ngi la ïoh na ki social media ju. Ka jingïarap ban ïakren para briew, ban kamai kajih, ïarap ha ka jingpule ha ka longbriew manbriew. Hynrei ngim lah ruh ban len ba ka social media ka pynjot ïa ka longbriew manbriew khamtam ki khun samla. Namar kata ka jingkyntu ïa ka jong nga ïa ki khun samla Ka long ba sumar haba phi post ïa ki dur ju, ha phi shon dur, phi ring video, ba phi duh ha ki social media. Namar ha kine ki sngi ki jur ha kine ki cyber crime. Bad ki lah ban shah ïalam bakla ïa phi. Bad kane ka social media, lada ngi pyndonkam bha pat, ka rah bha ïa ka longbriew manbriew ka jong ngi. Ka ïarap ïa phi ban kiew sha jrong, wat la ki bun ki khyndiat ki bym lah ban ïoh pule ïa ki skul kiba kham bha. Lyngba ki social media phi te phi la lah ban pynïaid ryngkat dor ki jong kat ki skul kiba kham bha. Nangta ki kot kiba rem dor kiba phim lah ban thied, lyngba ki social media phi lah ban ïoh ïa ki kot, ïoh ïa ki jingtip kiba bun jait. Bad kane ka social media ka long ka atiar kaba kordor bha lada ngi nang ban pyndonkam. Khamtam bad hangne ki nongtrei ïa kam balang. Kane ka social media lada ngi pyndonkam bha ka ïarap bha. Khamtam haba ngi thoh ïa ki paper, thoh paper, haba ngi pynkhreh ïa ki sermon. Ha ki jaka ba ngin thied ïa ki commentary, kine ki pulpit commentary mynshuwa ki 24,000 ai. Ita lyngba kine ki mobile, lyngba ki internet, social media, ngi la ïoh da kaba suk. Te ka mut ka long ka jingmyntoi ïa ngi lada ngi nang ban pyndonkam. Hynrei lada ngim nang ban pyndonkam pat, ka long ka jingjot kaba khraw, khamtam ïa ki khun samla. Te don ki riewstad kiba ong ba kano kano ka tiar, kano kano ka kam, kam don jingsniew ha ka lane kam don ka jingbha ha ka. Hynrei ka jingsniew lane ka jingbha ka shong ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Lada ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ka sniew, ka mut kano kano ka tiar ka lah ban long ka sniew. Lada ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka bha, mut kano kano ka tiar ka long kaba bha. Namar to ngin ïa pyrkhat ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim jong ngi. Haba ngi bat ïa ki mobile, haba ngi bat ïa kino kino ki tiar, to ngin ïa pyndonkam ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba bha. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, to pynlong burom ïa U Blei ha ka met bad ha ka mynsiem. Phin long khuid ha kane ka pyrthei bad khamtam ha khmat jong U Blei. Ngam don shibun, to U Blei un kyrkhu ïa kine ki paper kiba nga la pule, nga la pynkhreh hapdeng ka jingtlot. Bad U Blei un nang ai ka burom ïa kine. Amen. Te ngi don katto katne kine ki jingkylli kumba nga buh ba ngin ïa kylli jingmut. Ngi don lai tylli. Kaba nyngkong, phi sngewthuh kumno ïa ka social media, ka bha ne ka sniew? Nga la ai katto, hynrei ha ka jingsngewthuh jong phi pat, ha ka jingshem jong phi pat, phi sngewthuh kumno, phi lap kumno ïa ka social media? Ki kmie ki kpa ki pynthied mobile ïa ki khun kiba dang pule, khamtam ha kane ka por lockdown, ka jingdawa jong ki skul, hato ka long ne em kaba dei? Nangta kaba lai, hato ka social media ka ktah ne em? Namar mynne nga la ong ba 90% ka long ïa ki khun samla. Hynrei kane ka social media ka ktah ne em ïa kiba la long ïing long sem pat? Kita ka long lai tylli kaba ngin sa ïa pyrkhat, te nga aiti ïa chairman, nangta kane ngin ïaleh kumno. Bad ngin chairman sa pynïaid ïa kane ka jingïaphylliew jingmut.